Kublay pi warok ki pralog ki wasnyaw suk wo pai ki video how new channel. The negajan made kwa open snyaw chapi wa ong u union minister wada to open banano ka India da thma he percha ya ka Pakistan. The ne yi idaw ong ukamte. The ton pai iya ka ni ka video hado wakot khnang wa yo tip iya wasakhyat. The chwa wo sdangi ladam pwe mu depu subscribe your new channel snya bhai subscribe wei knyon how to bell wa em hay tu khanang wa yo ten cho cho phi yo ye ki video wa thme the ton sdangi u union minister u wada tip pertuikam u Ramdas Ahavale da ong u wada to upen bana no ka India da ka thma he percha ya ka Pakistan ladam pendem ne no ko ya ka PoK dei wa ong le wakat wadang em hi ka PoK katte hi ki kam le no le dang ptingki te ka yi ka kani ka PoK wa ong uni u union minister ka PoK to ka Pakistan occupied Kashmir itha wadang hapo ka Jammu and Kashmir India ka wada kambor da ka Pakistan haus nem 6000 khandis pa so phau nyaw da khut ki ka PoK namo ka Pakistan occupied Kashmir mud Pakistani control Kashmir ka wa khut le da ka UN ka Pakistan administer Kashmir tangwa ini ithaw to yong ka India kamte uni u union minister da ong u wakat wampu ka Pakistan ya kani ka PoK ki kam le no le dang ptengki dang roi ki kamte da karpat u ya montree hedo kari u Narendra Modi waladam ka Pakistan ya ka PoK da to open banano da ka thma percha ya ka Pakistan da ong ule wadangia u yakini kinong le no kamni chikamni bai le ki dei wa ong le wa ki terrorist dapsia ki cha India ne ijo bai ithau nei te idaw ka PoK da to em no ko hapo ipai iyo kari India we da maham ule dei wa ong wa ki Pakistan da to no ki yakati ka thau we la dam ki ka India salia ko usdang da kathma le te du kini don hi ki wa kwa open snyaw chapi ye subscribe like we share ye ki video kuble jibon ublai kan radu em lang wa pi